Te ka agency kumpan penken mau pada ke sengking atiar jong kali ke si cantia. But ni jui ba ka juai ya ke jing kersan. Barbor ya ki mat ki jural ne ke jing ki jongi na unta kari berkait penre. Ladai perusahaan, ladai ka pinalan permit kum juru hawe dai ba kino ki tauba ki dausan ka ba ni ku dimremi ki na post for na penta ka lawai bat ka pateng ban sawan baradang nim bakla haki snam bunsuwa dai ka agency ba pha ki army jongka shakraput boda khamtam shakhanduri nak banta ban ai jingeda na banta ban sacrifice ya ki para keri jungi ki padok pasnam jungi ki badai khasi penal halor ke jingsha leben ki jingsha di man pisa jejak tombor ha ki leno ki umdai khasi leno UPDS lagam bakla ki no karbi badai jingsi ke ba ju ai ta ke jingeda ya ki khasi penal jungi kalangam bakla hakisna mun shwa hante po borda kapot ka badai ka khanduli badai ke jaka ba ya ke japon